Kidkhot hapo ka kanhon balai phongut kinong khai yu maushun nakathain majai East Khasi Hills District ki bajushalan yu te marpo khando shari Bangladesh kila keno bakaladon ka jingle buitu de ki bor badai khmi ya katnat transport ha ki jaka tho ne ki weight bridge kate ka jingkeno kala paw ha ka jingkendu bakilar phathai khobor ha shillong press club ha ka saw tarik no pra 8000 arphaulai balayalam do ba komar kharbani hakaba ka jingle buitu kalong balakhang gi kali jongki banshalan kane ka jingle buitu lakno ru bakade ka jingsu buit baladon ktilang daka coordination committee ki kam khai motion hakaba la shibnai kimyo lat shu ban khai yo motion laino tangi tu ki bron jinge dei batki ini de ki eksportar ki boju khai na kapor nanti apa majai kidon ki balat rei Rosnam Lidon, Prasnam Lidon, Sansnam Rosnam, Laisnam Sosnam Lidon, Tre Slab Slab Mangti. Dia nilai tre nilai kayan tila bun snam. Dia kata ke kayi ke jongi. Ni suya yo I mulu malah nanti kipor ada. Dia yo kumjuk kumbayo lang di boy. Yo katrip bagi pilihan di bosur jongi sa Bangladesh. Ini yo ye kijiton ka mulu malah kayi nasam. Te kaya yak kupta si kupta te kedik kesan hangti kadon no ka sistem kaban perkelat mai ya kaneka rukom peryan ya kalai ban supply ya motion support Bangladesh te hakum kata kapor kadon ka jin penpik mai ba kila pia no haki bentari poker kila bahano hangti gidon ki leki eleka ki kahima te ya une eleka molong kila bate no sauko kali hakasni bayak eksporter lain nanta ya ka eleka walong ki bate no sampo ar terligi kali kasni banyak ekspor terlain nanta kamajai bat kasoba te hangga kawara jige yang marni hangne ki baya ke kemud bangi dai tang ngide ki eksporter ki ba ngimdai ki bananti na ki area tinggal apa seki ya tak jing thok jongi kadang hangne kane batla isi buru ya kane ga jing thok nadu Spotrik menai basiko arjar pulang. Tihan raya kan dia jing kepat ka jongi kisus ngabek man kip semula respon kip semula penbagi kan dia jing kepat ka jongi ba ban petlam nam ta kan dia jing jongi magungi kenduk ngimsunya lasu balik kaji uni mosun ke Bangladesh. Te halor kan dia jing fak jongi keding sok kip semula respon gano ngimban se ban pas komplain sia di board jong ka ain board jong sorka tinggal apa kan letter representation letter sa komisioner ng transport kani ilapha ngadu sautrik nomor aja apply ban fake nam takan illegal overloading of truck carrying limestone from Majailan custom toward Bangladesh kani ilapha pasakan ni boyro ni pha saka FIR First Information Report sa Police in Charge John Kamajai Police Checkpost banpe nam ta kanika overloading hangti ha po majai te halor kini ki jingtho bangi lagu kam sem matre kam ruga te kini ki jingtho ni pha seki board ng sarkar imat ba ka ain ye ki bare kumangi kanom trekam ba kalau poin datang siapa tu kat ningut ibrew tak sekade ya kan ita jelas mentaki penyan ya kan ita lain hangti magi dan asli lain gawe kade lain ke bami na kan ita lailat bat gawe ka lain kade bami na soba te dan asli kini lain iban puasa Bangladesh te kane ka badon salailat kadon ka bridge ka ban thau ya ka jingkya ka jing sting jong kali re ka badai na soba kade kamsim ladon kata ka bridge ba kala sak kli tu mana kani kipo pladat kadon ka wajib samto remen ta pade ka
tip na ga daun tip bala khang khadap no ya kan ko bridge te kumno gila ban tip ya ka jing kia ya ka jing sting jung kali na matang kata jaga ban thau ya kali kam don te mata ki priya tik tik support Bangladesh ya kan ga yumi hu motion te kan nisko ban bu jing kali hato tip kumno phang ka jing kia ka jing sting jung kali habatang kata ka jing thau kam don te kan ni ka de ka wei ka ba ka jing pakla ka jong ki ban pentelun ya ka kam nam ta ban pek ya ki rule ki kendon ki anjong ka ka bol tha ni kalian ko government but ibon ket ma bon ket chalan kin salai export chapok Bangladesh te ka balong mata ka ba imai dengan te kam trai lut na do na surok syar ban po sa Bangladesh te sya kalau we sya kini eksportar kini ya ba free haba ya kan ka rekom pernya ka lai jong balakam trai lut da kini ki main jongi te ka jumlang juman ang thiru ba kinam pernya jang thi kim kwa ya ganu ko bawah ba nya baik pernya ganti ya ka lai kenang ba kanam mi kan program kim kwa bawah marbale la da ka bah kamu ba kim yo su ban yo nam ya de la da kidam share ko man pende harkom ka bade mut ba baro ngeyuk mentalang mut ba kan don kan ba baju terus kan no kan ba baju wet kay ba jeng ti ka kam khay jo yang ti re bakim kuat kan ko ka babahan nama la kay ko babahan buat kim yo la su ban yo nong ya de te nisko bersyaruh ne ba ngim don daw bat no ngim don ngim bisni yang no ngim kuat ban yale persyak bat no ndai masuk tu bakla kam tam ki pada personal kejungi ki para suksong kejungi ke badan sertifikat hanim ndai bangi bisni ya pi ndai bangi isun ya pi tereng ya kun ya la jong ka hok ya kun la ka jong ga berta ka jong ni ma nga thrai ma phiru la da phim yo la ban khai nga thrai phinam song klik ti hayan bi haban mi pathe ban exact nam ta kita bijing nam exact nam ta halor kini ki jin persai ka jong ya ka jing kamno ka jong ki but kalau poin sa ka por nam ta ba kila peryak biang man ta kas ni la yo bor ba kila peryak biang ya ka ne export han ki ba ki peryak ku ba peryak ki por brother iya ki to overload but kane ka je project overload ke joki ya ki trop ki ba ya dang ki ba ki shim ya kane ka bai kata hang ne hawaj bridge ki shim ka aspa ha ka jing sha ka dor ka de aspa tingka bangin siu ya ka bai bridge hang tu han rei yang ini haban siu bai ka aspa ka wai ka kali ke joni ban cross na ka to ka hawaj bridge te tang itai isi hajar bakin pelak no ya kan ka overload ngatrai kam de ka babah ban ngiu i buka ne ka jing kordet kan ne ka jing sosat ka jela ka jongi haka yo bakot henrei dar ni pek pat seki caka ke bengia iba penyak ki kini ban yo ke revenue jong ka state ka mur ba ya manipulate ha ka rukom ka badai cikani ka tak sibun ya ka yo bakot jong ka jela ka jongi mangi ke jing yakhi iba bon serta iba bon rokom naga jing kerdu jong kasorkan henre ba kane ka jing manipulate ya kane ka rokom